To ban ai ka burom bad ka jingïaroh ïa phi ki paid nongshong shnong jong ka shnong Kynton Massar lem bad ka Mawlai constituency baroh kawei. Ka la pynpaw ïa ka jingkyrshan ka jong phi ïa nga halor ka nongrim. Nga da ai khublei naduh ka shillong ka dohnud ka jong nga na ka bynta jong phi iwei pa iwei. Bad nga kwah ban pynkynmaw ruh ha kane ka por kaba mynta ba ngi wan sha u paidbah ha kato ka por ngi wan halor ka nongrim. Nga kwah ban pynkynmaw ïa phi ki paidbah ïoh phi sngewthuh bakla. Namar ha shuwa jong ka election na ka liang ka jong nga, na ka liang jong ka Voice of the People Party, haba ngi wan sha u paidbah ngi ong kumne. Ka jingthmu ka jong ngi ba ngi wan sha u paidbah ka long ngi kwah ban long kita ki ban ïasaid na ka bynta jong phi hangtei hapoh ka ïing dorbar thaw aiñ. Kata dei ka kamram kaba nyngkong eh jong u MLA. Wat nym sngewthuh bakla paidbah. Wat nym sngewthuh bakla. Ka kamram kaba nyngkong eh jong u MLA ka long ban ïasaid ïa ki jingeh ki jong phi ha ka jaka kaba biang eh bad kaba dei eh. Ba kata ka dei hangtei hapoh ïing dorbar thaw aiñ jong ka jylla ka jong ngi. Bad ka kyntien MLA kumba nga la ong hi, ka kyntien MLA ka mut Member of the Legislative Assembly, kaba mut u dkhot jong ka ïing dorbar thaw aiñ, kaba mut u dei u legislator lane u nongthaw aiñ. Namar kata daw ka kamram kaba nyngkong eh jong u MLA ka dei ban ïasaid ïa ki jingeh ki jong nga bad ki jong phi kum u paidbah. Bad kaba ar pat na ka liang jong nga nga ong hato sngi ba na ka liang ka jong ngi ka nongrim kaba ngi ïeng ban wan sha u paidbah ha ka nongrim khlem pisa. Nga la ong hato sngi ba na ka liang ka jong ngi 100 na ka 100 kaba dei ka jong u paidbah kan dei jong u paidbah. Na ka liang ka jong nga ngam don jingthmu ei ei ruh em. Na ka liang ka jong nga haba nga rai ban ïakhun ïa kane ka election nga kwah ban kren da kaba shai. Namar ba nga kren ha kato ka por shuwa ka election phi lah ban ong ba nga shu pynbieit. Hynrei mynta ba nga la jop nga nud ban ong ïa kane ba na ka liang ka jong nga nga don ka jingthmu haba nga mih sha kane ka lympung ban ïakhun ïa ka election bad mynta ba nga la dei u MLA jong phi nga ong ha khmat jong phi kane ka por nga hun da ka tulop kaba nga ïoh kum u MLA. Bad tang da kata ka tulop ngan im ba ngan ym shim na ka bynta kaba la mang ïa phi ki paidbah. Ka MLA scheme hooid nga ong la shu khot ïa ka MLA scheme hynrei kam dei kaba nga sei lane ba u MLA u sei na pla jong u. Ka dei ka pisa ka jong phi hynrei ka dei ïa nga bad ïa ngi ki MLA ban pynpoi hok ïa kata ka bhah bad ïa kita ki scheme kiba dei ki jong phi. Ngi dei tang kita ki nongpynbeit bad ki nongpynpoi ïa kita ki scheme kiba dei jong u paidbah. Bad na ka liang ka jong nga nga ong 100 na ka 100 kan dei ka jong phi. Na ka liang ka jong nga ngam don jingthmu ba haba nga join politics ngam don jingthmu ba ngan pynriewspah ïa lade. Bad ngam don jingthmu ruh ban ong ba nga kwah ïa ka bor ban pyndonkam na bynta ka jingïohnong ïa lade. Hooid, haba ngi ïakhun ïa ka election kano kano ka political party haba ka ïakhun ïa ka election ka thong kaba khmat duh ka jong ka ka long ban poi sha ka thong bad ban ïoh bat ïa ka bor. Na ka liang ka jong ngi ruh ngi kwah ban ïoh bat ïa u lakam synshar. Hynrei ka jingkwah ka jong ngi ban ïoh ïa ka bor kam dei na ka bynta jong ngi shimet, kam dei na ka bynta jong nga shimet. Hynrei ban ïoh ïa kata ka bor ban pyndonkam na ka bynta ka bha ka miat jong ka imlang ka sahlang hi baroh kawei. Kata ka dei kaba ngi kwah na ka liang ka jong ngi. Bad nga kwah ruh ban pynkynmaw hangne ba haba ngi ïaid ïa ka jingïaid lynti ka jong nga kane ka election don shibun, don shibun ruh kiba la wan. Hooid ngam ong shibun, kiba bun kim wan haba ki la tip ïa ka nongrim ka jong ngi. Hynrei ki don katto katne kiba la wan wat shuwa ka election ban wan ban ïakynduh ïa nga, ban wan ban pan pisa na nga shuwa ka election. Hynrei nga la ong ïa ki ba ngam don ei bad ka dei ka lynti ka bym dei bad ka dei ka kamram ruh pat ngi hap ban sngewthuh ka dei ka kamram jong uta uba kwah ban long u nongïalam ban hikai ïa ki briew lada ki ïaid da ka lynti ka bym dei. Bad na ka liang ka jong nga ha kato ka por nga la kren da kaba shai ïa ki, nga ong ba kane ka lynti ka long ka lynti ka bym dei ba ngan ai pisa ïa ki briew shuwa ka election. Bad ngam shym la ai, bad ngam shym la ïoh ruh kawei ka vote da kaba nga ai pisa. Nga la ïaid da ka lynti kaba beit naduh ba sdang bad haduh mynta ruh nga kwah ban ong ba na ka liang ka jong nga, na ka liang jong ka Voice of the People Party ngi kwah ban hikai ïa ka jaitbynriew, ngi kwah ban hikai ïa ka jaitbynriew. Namar kita kiba la leit ha shuwa ki la hikai bakla bad ki la pynkyrriang ïa ka jingsngewthuh ka jong ngi kum ki nongshong shnong jong kane ka jylla kaba ïeit ka jong ngi. Nga kwah ban ong ba wat hadien ba nga la jop ïa kane ka election ïoh don na pdeng jong phi ki ban sdang ban wan sha ïing jong nga ban ong ban wan ban pan ïa ka pisa, ka bai dawai, ka bai kot, ka bai kumne, ka bai kumtai. Ngan ong ïa phi kam don kum kata. Lada nga ai ïa kata ngan hap ban ai na ka tulop ka jong nga. Ka tulop ka jong nga la mang tang na bynta jong nga bad ka ïing ka jong nga. Kumno ngan ai ïa phi ïa kata kaba bha? Ba lada nga ai ïa kata pat, tip thikna ïa kane, ngan hap ban tuh na ka bha jong phi. Ngan hap ban tuh na ka bha jong phi. Dei namar kata nga ong, nga kren shai naduh ba sdang shuwa ka election bad haduh mynta ruh, ba ka jingmih ka jong nga shakhmat ka long ba ngan long u nongïasaid jong phi hangtei bad ha kajuh ka por ruh pat ban pynpoi hok tang ïa ki bynta ïa ka bha katkum ka skim ba ka sorkar ka la mang ïa phi. Lada ka don ka skim, ngan ong ha khmat jong phi, ngan ym tuh, ngan pynpoi hok ïa kiba dei ban ïoh ïa ka bynta ka jong phi. Mo, wat nym khmih lynti ruh pat. Ïoh don kito kiba la kyrshan, mo, lada dei ka por lashai ban ai ka skim tin ban shna ïing, ki briew kiba la don ka ïing paki dulan kin khmih lynti ba ngan ai ïa kata ïa phi, em. Kata kan leit sha kiba dei hok ban ïoh. Kata ka dei na ka liang ka jong nga. Ba nga ai khublei ruh ha kane ka por, nga ai khublei ha kane ka por na ka bynta ka dei ka shnong kaba ïeit ka jong phi. Hooid, lada phi kynmaw, ha kato ka sngi, ha ka 2 tarik hadien ba nga la ïoh ïa ka jingjop, nga la wan phai nangtei na Polo, nga la ïaid lyngba jong ka shnong Mawlai, ha kaba khatduh nga la ai khublei ïa u paid nongkyrshan hangtei hapoh Ïew Nonglum. Nga kwah ban pynkynmaw ïa phi ïa ki kyntien kiba nga la kren ha kato ka sngi. Nga la ong ïa kane, nga la pynkynmaw ha kato ka sngi, nga ong, ka election ka la kut, ngi la ïoh ïa ka jubab, ngi la ïoh ïa ka jubab, mo. Bad u paidbah jong ka shnong Mawlai constituency uba kyrshan ïa nga u don kumba 24,000 tam. 24,000 tam u don ba kyrshan ïa nga. Ba nga la ong ha kato ka sngi ba naduh ka 2 tarik, kynmaw, ngam dei u MLA jong tang ki 24,000 tam. Hynrei nga dei u MLA jong baroh 50,000 tam. Phi jied ne ym jied ïa nga? Nga dei jong phi. Ba nga kwah ruh ban ong ha kane ka por kaba mynta ba naduh ka 2 tarik, naduh ka 2 tarik, naduh ka 2 tarik, nga la dei u jong phi bad phi, phi la dei ki jong nga. Ngin ïatreilang, ngin ïatreilang, ngin ïatreilang. Hooid, don lehse bun ki bym shym la kyrshan ïa nga ruh ha kane ka kynti kaba mynta. Ym lei lei, ka election ka la kut. Mynta ngi donkam ïa ka jingïatreilang. Namar balei? Ka jingkyrshan ka jong phi shawei ruh kam lei lei, wat lada phi khlem kyrshan ïa nga. Namar nga sngewthuh ba kiba bun ka jingkyrshan jong phi ïano re ïano pat ka dei da kata ka jingthmu bad ka jingmut ba phi, phi kwah ban wanrah ïa ka bha, ïa ka jingbha, ïa ka imlang ka sahlang ka jong ngi. Ka jingmut ka jong phi kaba bha bad ka jingmut jong nga ruh kaba bha. To ngin ïatreilang. Wat lada phim shym la kyrshan ïa nga ha kane ka election kaba la dep, hynrei nangne shakhmat to ngin ïatreilang. Namar balei? Ka jingmut ka jong phi bad ka jingmut ka jong nga ka long kajuh. Namar ngi kwah ban tei ïa ka imlang ka sahlang ka jong ngi. Bad na ka liang jong ka Voice of the People Party nga shu kwah ban wanrah hangne. Nga da sngewnguh namar don shibun kiba la ïarap ïa nga ha kane ka election kaba mynta. Shibun ki riew paidbah, ki don ki paralok kiba la don ha syndah jong nga, kum i Dr. Marchtime Kharlukhi. Naduh ba sdang jong ka jingïaid lynti ka jong nga, i la don ryngkat ha syndah jong nga. Ba don shibun ruh kiwei kiba phi ïohi ki paralok kiba ïarap ïa nga ha kane ka election kaba dang shu dep. Nga sngew ban ainguh ïa U Blei ba kine kiba la ïarap ïa nga kim shym la don kano kano ka jingmut ba haba ki wan ban ïarap ïa nga, ki wan da kata ka jingsngew ba kin ïoh nong na nga. Haduh mynta ngan ïathuh ïa phi, ym pat shym la don uwei ruh uba la wan ban ïarap ïa nga, ban wan mih ha khmat jong nga ban ong, Bah Bright, la jop ïa kane ka election, kynmaw lang ïa nga mo, ai kam lang ïa nga mo. Ym pat don kumta uwei ruh. Balei? Balei? Namar balei? Ki tip ïa ka nongrim naduh ba sdang. Ka nongrim kaba nga ïeng haba nga ïakhun ïa ka election ka long ba nga kloi ban len ïa lade na ka bynta ka jingbha jong ka imlang ka sahlang. Bad kine ruh haba ki wan ban ïarap ïa nga, ki wan da kajuh ka jingsngew ba ki ruh ki ong, ngi ruh ngi kloi ban len ïa lade na ka bynta ka bha ka miat jong ka imlang ka sahlang. Bad dei namar kata nga ong, ka nongrim ba ka Voice of the People Party ka ïeng, kam ïeng ha ka nongrim ban pynriewspah, ban pynïohnong tang ïa uwei arngut. Kata kam dei ka nongrim jong ka Voice of the People Party. Ne ka nongrim jong ka Voice of the People Party ka long ba baroh bad ka imlang ka sahlang kan kiew. Namar balei? Ngi sngewthuh ïa kawei ba lada u kiew uwei arngut, kan ym lah ban kiew ka imlang ka sahlang. Hynrei haba ka imlang sahlang pat ka kiew, baroh ngi lah ban ïa kiew. Bad kata ka dei ka nongrim jong ka Voice of the People Party. Nga shu kwah ban wanrah ruh ïa kane kawei. Namar kane ruh kan dei kum ka jingai mynsiem, nga shu kwah ban pyntip ïa phi. Haba ha ka jingïaid lynti ka jong nga, ynda la jan ki sngi, ynda la jan ki sngi, ki la don shibun kiba la wan ha ïing. Namar ki sngewieit ynda la jan ka election, ki la wan ban pan lama na nga. Ynda ki la wan ban pan ïa ka lama, nga la ong ïa ki, wat sngew ei ei. Namar na ka liang ka jong nga, nga khlem print lama ei ei ruh em. Ngan print kumno? U nongthep vote hapoh Mawlai u don kumba 50,000 tam. Lada nga print 1,000 ruh, ym pat long ei ei ruh em. Lada nga print 1,000 ruh ym pat long ei ei ruh em. Bad lada nga print pat 1,000 tylli ki lama, ka la poi da ki lak tyngka. Ngam don pisa ban print ïa ka lama. Bad kita kiba wan pan lama ki ong ïa nga, o bah, phim print lama, ym lei lei. Ngin print hi ïa ka lama. Ngin print hi. Bad ym dei tang kata, ym dei tang ba ki print hi ïa ka lama. Hadien ar lai sngi ki wan ha ïing jong nga, ki rah pat ka plastik hangta la song. Bad don kiba la song 10, 20, 40, 50, don ruh kiba la song 100 tylli ki lama. Bad ki la wan ai nga, ki ong, shim bah kane ka lama, sa pyndonkam phi katba phi mon. Kata ka dei kaei kaei kaba nga mad ha kane ka jingïaid lynti ka jong nga. Bad nga sngew ban ainguh, nga sngew ban ainguh ïa uwei pa uwei u nongshong shnong jong ka Mawlai constituency kiba la ai ka jingkyrshan kaba tylli tyllon ïa nga ha kane ka election kaba mynta. Bad ka jingkhublei ka jong nga, ka jingkhublei ka jong nga kam dei eh tang ïa kito kiba 18 snem shajrong. Kam dei eh tang ïa kito kiba 18 snem shajrong kiba la ïoh ban vote. Hynrei ka jingkhublei ka jong nga ka long ruh pat ïa kito ki hep ki barit, ki khyllung, kiba dang 2 snem, 3 snem, 5 snem, kiba la kyrshan tyngeh ïa ka Voice of the People Party. Nga sngewkwah ban ïathuh ïa phi, hadien jong ka jingthep vote ha ka 27 tarik, shibun ki la wan ban ïakynduh, shibun ki la wan ban ïakynduh ïa nga ban ai khublei, ban kitbok kitrwiang na bynta ka 2 tarik. Bad haba ki la wan, ym dei iwei ar ngut, shibun. Ki la ong kumne, ki la ong, phi tip bah kaei kaba jia ha ka 27 tarik? Ki khun ki jong ki kiba dang rit, kiba dang don tang 4, 5 snem ka rta, ki la ong kumno? Ki la ong, mei, pa, phi mut ban leit thep vote? Ki ong, hooid. Bad ki la ong kumno phi tip? Ki ong, thep ha u Prah mo. Kata ka dei kaba kine ki hep ki barit. Mano ba hikai ki? Hato nga nga don por ban leit ban hikai kita ki hep ki barit? Ha? Kumno wat ki hep ki barit kiba dang lui lui ki la phai khmat sha ka Voice of the People Party? Nga nga ïohi kine kiei kiei baroh ki dei ka jingpynïaid ka jong U Blei, ki dei ka jingpynïaid ka jong U Blei. Bad nga nga ai khublei naduh ka tyllong, ka dohnud, ka mynsiem ka jong nga, naduh ki hep ki barit haduh kiba la heh, kiba la rangbah, bad haduh ki tymmen ki kro, kiba la ai ka jingkyrshan kaba pura ïa ka Voice of the People Party ha kane ka kynti kaba mynta. Hooid, kumba ong mynne, ngi don tang saw ngut mynta, ngi don tang saw ngut mynta. Hynrei lada u paidbah u kyrshan ïa ngi tyngeh ha kine ki 5 snem ki ban wan, nga don ka jingngeit ba ka Voice of the People Party ha u snem 2028 kan poi ban synshar marwei, wat marwei ruh hapoh ka ïing dorbar thaw aiñ jong kane ka, jong ka jylla ka jong ngi. Nga kyrpad namar kata ka daw mo ngin ïaishah. Kam dei kaba suk, kam dei kaba suk, nga nga la tip lypa. Bad don ruh kiba la pynsngew hapoh ka shkor ka jong nga. Don ruh kiba la pynsngew ba ki ong ngin sa peit un leh aïu Bah Bright. Namar balei? Um don hapoh ka sorkar. Um don hapoh ka sorkar. Hynrei na ka liang ka jong nga nga ong ym donkam ban khuslai. Ngan pyndep hok ïa ka kamram kaba u paidbah u la pynshet ha nga. Ka kamram ka jong nga ka long ban rah ïa ka jingeh ka jong u paidbah ha ka jaka kaba dei ban rah. La ka long ban ïakren ïa ka sorkar, ngan ïakren bad ka sorkar. La ka long ba nga dei ban rah hapoh assembly, ngan rah ïa ka jingeh ka jong u paidbah. Ngan pyndep hok ïa kata ka kamram kaba nyngkong. Bad kaba ar pat, haba ïadei bad ki skim, haba ïadei bad ka MLA skim, nga la ong naduh mynne, 100 na ka 100 ka dei ka jong phi. Hynrei nalor kita pat ngan trei shitom katba lah ban leit ban pan na ka sorkar, la ka long kino kino ki skim, da kiwei pat ki skim ngan leit ban pan. Hynrei haba khadduh kumba ong, ka shong ha ka sorkar. Hynrei ka kamram ka jong nga ka long ban leit ban pan. Nga tip phi donkam ïa ka lynti, ngan leit ban pan. Nga tip phi donkam ïa ka um, ngan leit ban pan. Ngan ïa leit ban pan hi ruh na ki na kawei ka por sha kawei pat. Haba khadduh ka shong ha ka sorkar. Nga tip hi ruh ba kane ka sorkar kan pyrshang kat lah kat ïa, namar ka sngewthuh khamtam bad ka political party kaba heh tam mynta hangne hapoh ka jylla ka jong ngi. Na ka liang ka jong ki, ki sngewthuh ba ka threat na ka bynta ka jong ki kim dei kine kiwei kiwei ki political party. Hynrei na ka liang ka jong ki, ki ïohi beit ba ka threat na ka bynta ka jong ki ha kine ki snem kiban wan kan dei beit ka Voice of the People Party. Kan dei ka Voice of the People Party. Ba kin leh katba lah, kin leh katba lah ban pyntroiñ ïa ka Voice of the People Party bad ïa kine ki saw ngut ki MLA jong ka Voice of the People Party. Hynrei nga don tang kane kawei ban ong ïa u paidbah nongshong shnong jong ka Mawlai constituency, jong ka Kynton Massar bad sha kiwei pat ki constituency kiba ki la sei saw ngut ki MLA na ka Voice of the People Party. Nga sngewkwah ban wanrah ïa kane ka nuksa. Ka nuksa kaba ngi dei ban nang na u Pukni. U Pukni u don ka jinglong, don saw tylli ki jinglong kiba pher ha u Pukni. Hynrei ngam kwah ban wanrah ïa kita baroh saw tylli, hynrei nga kwah ban wanrah tang ar tylli ki jinglong kiba nga sngew ka ïahap bha bad ngi ha kane ka por kaba mynta. Kaba nyngkong, ka jinglong jong u Pukni ka long kumne. U Pukni u don ïa kata ka vision. U don ïa ka jingïohi jngai. Bad u Pukni u lah ban spot lane ban ïohi ïa ka jingbam ka jong u, la ka long ka khnai ne kano kano, naduh 10 kilometer ka jingjngai. 10 kilometer u la ïohi ïa i khnai i barit ha ino ino i lum, ha ino ino i jaka. U don ïa ka jingïohi, u don ïa ka vision. U lah ban ïohi jngai. Na ka liang jong ka Voice of the People Party nga kwah ban pynkynmaw biang ha kane ka por. Ka Voice of the People Party ka don ha ka ïa ka vision. Kumba ngi la wan ha khmat jong u paidbah, ngi ong ka dei ka party kaba don ïa ka jingïohi jngai. Bad ka vision jong ka Voice of the